ban ïa enjoy sha ki wah bad ki pung ha ki sngi sangeh trei bad ki sngi shuti, pyndonkam da ki shortcut shen. Ha ki shortcut shen khlem artatien, janmiet ynda la leit phai sha ïing, phin sa ïoh ka jingïaroh na i menkmie. In sa ong artat, wow ko menkpa, phi pat tbit shisha. Paralok, lada phi kwah ban thied ïa kine ki shortcut shen, siew lypa ka pisa da ka Google Pay ha u number 8837676339. Screenshot ïa ka payment jong phi, phah sha ngi ïa ka kyrteng, ka address ryngkat ka screenshot jong phi ha WhatsApp number 90898814428. Bad tang hapoh khyndiat sngi ngin sa pynpoi sha ka kti jong phi. Ban sngewthuh kham bha shuh shuh bad kumjuh ruh ban tip ïa ki dor ki mur jong kine ki shortcut shen, pule ïa ka description ba la thoh ha kjat jong kane ka video.